The Khadc Autonomous District Council is expected to initiate an investigation into allegations of illegal land purchases in the Mawpat forest area. The development followed a site inspection conducted by the Chief Executive Member Shambor Langrinja on Wednesday, accompanied by executive members and officials from the Council's Ilaka, Land and Forest departments of the Khadc. The inspection came in response to a complaint lodged by the women and youth wings of the Voice of the People's Party, who raised concerns about suspected encroachments and unauthorized land demarcations within the forest. During the inspection, several boundary markers were reportedly found inside the forest. The chief executive member of the Khadc is said to have expressed concern over these markers, stating that their origin and legal basis remained unclear. He is believed to have acknowledged receiving unverified reports suggesting that some elected representatives may have purchased land within the area, but added that the council had yet to identify who had installed the markers or under whose authority they were placed. He reportedly informed the media that the executive committee would soon convene to look into the allegations and take necessary action to protect the forest. According to him, the forest was declared a Lao Adong, a protected forest area, in the year 2014, where all activities were strictly prohibited. It was further stated that upon reviewing official documents, the forest had previously been categorized as a quote, specially protected forest, unquote, but the council had withdrawn the status in 2019 and handed over the management of the area to the Himalayan. The chief executive member also understood to have expressed concern that individuals from outside the jurisdiction of Himalayan may have acquired land in the area. He reportedly stressed the importance of adhering to the terms of an agreement signed on the 22nd of May 2014 between the Khadc and the Hima. He further declared that Himalayan had not been invited to be part of the inspection team. However, he indicated that more clarity on the matter was expected once the executive committee convened and examined the full report on the boundary markers found within the forest. Hadin pangelayo ya ka nakaliang ka suki ko jungang layo ya ka ujor ya ka city naka youth wing bat ka women's wing jong VPP ya ka jungwan jungok jongi hakini sengi tayo peladap de hakini ki sengi nakaliang jungang ngalap hot iki para isi bagi ni syong pat ngila shimi karai ba mata sengi ngin wan jungok pat hadin jeng wan jungok jongi mata sengi hakini ki kinjat sengi ngin sakot kerpang ya ka isi ka jongi pat hakata ka isi ka bangin sa chong ngin perkhat ka ka sinjam ka bangin le ha ka bade tapi ka lao adong ka ba hausam arja khat saw la IT ka lao adong ha bangi ong lao adong ka bangi su thu shai hi ba ka de na ka ta ka jing pen pensa ya ka klau ka petap kham tam na ka jing don kam jong ki khun ki hajar jong ki ma ngam tip ya ka ni ka jing yo jong ki ni ki breu jong ki ni ki kan hon ki biyo ki basi ni ka maput hang ni ngam tip lagi de shishan ki balaya ket kum kalenti ni ka we na pring ka jing bo ro ha bangi ngi ai kum ka khun ki hima jong ka ri khasi ki jong ni la dal la jong ki hima hato kita ki bayo la radai mana de kalenti ka badai ro hato kita ki bayo ikan ka khlau man penon kam ya ka hato ki de hok em ki khun ki hajar jong ni ki hima ka ba shifting kolong bayo uyo de ki we pat namar ba ki jing don jong ni ka khlau kolong na ka banta ki khun ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ka bangalayo i ha ka jingete ha ka snap arja khat saw ha ka arf artri ume bangalai i bagi khun ki hajar ki la ben penon kam yang ni ka khlau na ka banta ka bit ka biang na ka banta om man penjula de ka andai tang ban chule na ka banta ben penon kam ya ka mariang ladan kono ka jinon kam ki jongki den rai om na ka banta ban chule pathar penjat pathar kita ki kendon ki pala biang ba nganget bau si am bore men chua ba arden mila masoi moj rangkat bo pa iem bala khat no la thu manix iem rangkat bat ki menteri ki badan tu ki por nganget ba ki la le ya ka bahatam na ka banta ban penlong law adong
Henry ka basusi pat kalong ba. Alam ba ka jingi jangan kikot keselang ngalap. Ka kerteng ka basutunat bah. Bagi ai ki ong bakani ka klau. Lembaki hima ki ong. Bakani ka klau nado ko por ka ba mindai. Kadi ka klau ki bagi ai kerteng ka klau sumar kerpang. Ka bagi ai kerteng. Lese ha ka por ka ba mener lese ka malong sisa kata ka klau ka ba sumar kerpang ika. Dengan ngait skamru baki isi ha ka por jing ba adan ipeng kelalau adang isi ngidan ke jing iper ha padang kata ke jing long jing man jo kata ka klau. Tela dengi manyo ya kita tenrai ki ba pesai ya kal er ka ba piang. La dengi manyo kita tenrai ki ba pesai ngi ka ka ba piang. Te dak kanupat ke jubak bangin ai pet ki kun pateng jung. Damar dadang juang ini ko kentin. Bakan mau pa ni ka kendau ka bangi yang mentah. Lada ka dan ka dulir jongno ha kerteng jono utau badan ni ka dulir dan hak ban kam nong kenti trai ya kata ka kendau ka siap ka bau uyeng. Nampak hak awai ka sngip hap ai tinong pateng sikelong din. Hato ya kan ka klau Mawpat. Kalau jogi hima. Ngomong ka klau seim, ngomong kalau jeng hima. Hato da kan no kalenting ai tinong pateng sikelong din ke jongi. Tidak mata daw ai pi mena. Basyan ngin sa chong ki isi na len jong ngin perkhat ke ka bahatam ka bangila banle na ka benta ban penbet penbiang na ka benta ka jing mentoy jong ki melang salang. Ngim simla khot diru ke hima mata sengi. Namar ba ngongi pi mana ka kesenjam ka baar ngin selek adin. Mata dengan wan jujur oni laradan sak hima ni kemut menta ka sengi kemut kan la wan mi man ki lipat ke jing ya keren jing atai. Ndek ai kalong baka inspection ko ni kong ting hap wan jurip samangi ke. Teknik jing khot jungi pe kerang ba senang mana katuk ani kalong ba ban pin tikenai ban pin syai ban pikin pengin soto jumut naki ke ai ka ban kalian ki senang ki dan ban ong halor ni ke jing kan ka jing wan jungi mata sengi kata ti ka ba ngim simla khot i ma namar ba ngim sa khot ba ngin selek pakai bentak kon ka ba de bagi ma pada archer ka kendai ba kila na kalian ka council kala ai kala penduk no ai kata jing lang la odong kala IT yang syakima ti kata de ka ba kat kum rekod ka bang yo teta ong pi men terlalau ngin se syong ki isi ngin se tai bangin se pe ki jenat ke bade halor kita ki bentak ki baro khoi kalau hima kalau kam lu ba ya kata rai perparai alun khasau kada perlun jok hima kam dan jikti bi tu pidan ni kat kum ka jing soi ngi us mudan tengkat ki menteri te kata tingi dah tu ko pon ngim dan tip tengah thai ha bala dan ke jing soi us ki menteri te bangan ong ba ke hima kam tip kata tengam tip ada kata ngan bu yang ke jing keli lada kata ke jing pengkelab yang ke jing penduk nok kata hatu ke hima katip nam tip kata ru kadang ke jing keli Kam jungi film tip dia. Bopoi si. Nyo pe kai. Mari set. Yang kamera set. Di kalau adong kaba Henry mentapat kalau kelab yang sakalau siem de hadian bangilayo ya kajing ujor naka voice of the people party ba kadon kanika encroachment kadon kajing ai jaka kadon ka kibubun ki bajia kanika klau dengi naka council hi brokwe inilah sukhia ya kata but di nama kata-kata dah kata mensim kajing sukhia ni lawan ban yu kejat hang ni rengkat bat CM bat rengkat ki members jangka isi hi baro bat rengkat ki MDC ban yu i dalam ki jang ki khmat ya ka ai ka balaja hak ni ka klau jong CM te hot da sisa ni lalap bon ki ai hang ni ya ka ba isi am insa hai ka jing persai alor ki baro nilalap dari kijong hikmat ho kadon sisa kita ki jing tei ki ba lami hang ni ki ba ngimtep hang no dor kini ki jing tei ki mi bat nangnu ki yo bor bat kumnu ki ya kita ki prosedur nomor ya mentahi ni na council ngimpat yo bha ya kaban ya pet ban ya besar ha halor ka jing mi jing kini ki jing tei ki ba per ki badan hakan ka klau hi borok away te halor kebayade bat kani hi ngin naka council ngin sa syong ngin sa bisar ngin sa pek ki ai ki lat ki lenti ki ai senjam ki ba ngin le bat da sisa kumba ngin lak luar ba ngin le ya ki ai ka ba phatam ba la da ngilap
bagi don kinu ki jing pen kheng ngin le ya ka bahatam ka badai ban le nak mta ban preserve ya kan ni ka khlau hi berhawai kumbangitep menta ka partai hi kalong concern ha ka badai bat ka environment ma te kan ni ka khlau kalong ka jingkerman om tang ya ka jak ban reu jingi re ka jingkerman ya kan ni ka dong ka snong ka than hi berhawai bat hala ngila ban pene ya ni ka khlau kat nu kan long ka jing itna kan long kum ka ta jing ai pateng na kam ta ki khon ki ti jungi ki ban wan hadian habon but ka jing don jong ni ka khlau kan yarap sibon ne na kam ta ki babon ki liang la deng ekran ha ka liang jong ka environment ma la da piong ha ka bede but ma ya ki catchment area kum ka jaka ka ban ai kaler ka jaka sa jong ki mrat te kan ni ka khlau ka long ka badon kam hadu ka ta ban pensa pene kum ni kum ba kalong khnang ba ki jing mentoy ya ki khon ki ti ya ka pateng ka ban sawan Andre ka basusi kalong ba hadien bang i hadien bang ilaya keleng sodong ya kan ka jaka nado nang te na mas sendak Mawpat lang kading tater si mauro ngilai ba da sisai kilami ki jing tai ki babon hakini ki klau ha te kalong ka ka ba ima la dangi pek ma la dangi besar bangi kini ki bajia kumne kai ka banja la da kumne ka don ka jingtai la ne kumne ki mi ki building la ne ki encroachment la ne ki lum jingtam kai ka banja hadian nginum tem te ngin hap ya besar ngin hap ban ya pek bhai kini ki baro kumno bangin le nang ni skmat